Ning kong ni pen pau ya ke Jingiaseng U Blei, bela play ya ke ni kalat. Hapeling jami hakani ke por, hakani ke step ke bynta, hakani ke sengi ke kentang, hak bangin yo ban syakri u lingba kani ke online service worship. Ke Jingiaseng kena balang Presbyterian Nongthymmai, kapediang sengau bahaya pi ki hep ki berit. Bat kumjuh ru yepi ki belahe balasan syagani ke program jami hakani ke step lingba ke online service. Ngashim ru yakani ke bynta bat ai ku blei yepi I wei pi wei ki hep ki berit bat kumjuh yepi ki belahe balasan ki bapek na ki yeng ki sem jompi syagani ke online service worship. Shuwa bangini beteng ya ke jingshakri ke jongi dungin ye lek U Blei ha ke jingrwai. Atrai bau Blei jongi hakani ke lipman ngidon kada bukra banai nu imi ku pa be bahagani ke step ke meminta melapli ni kalat ya pling jongi abakum ki khun hep ki jongmi ngine yo te ku pa be ban syakri mi ban ye rob ban bendan bu rom ka keteng ke bakhut ke jongmi ling ba ke online service ngidu wai ke jinarun khat ke jongmi atrai bat ni ya lam ye ke por ku pa be mami man padu min se bakhut bun long run khat bat ni ngidu wai ru ko pa be men dan ru kadru but I wei nong shim benta na do ki popule gas ye ka Ktien ke jomi baru ki badwai kumjuh ru ku try Jesu ye ki biya lam ye ke jingrwai ye ki ban ai ke jingrwai ke bakirpang bat kumjuh ru ye ke syakri ke jomi ke ban sam ye ke khubor hapadeng jami hakni ke por ngidu wai ye ke jindaru kat ke jomi ye ke jingalam ke jomi ne ke por shim ye ke ne ke por try in boti kti badang bor ke jomi sengau ye ke jingdwai ke jomi ten Jesu ni pan amen. Ngin sedang ye ke jingshakri ke jongi hakni ke por da ke jingwai ke bana kot jingwai ke number ke ba sanspa kendai bekendai ke jingwai ke ba sanspa kendai bekendai hadin jangani ke jingwai ini yo ya ke jingpule sedang baduai na I sanki nongklau nganong lupa ru hangde bahadin ke jingpule ke Ktien ke U Blei bal ke jingduai ini yo ru ya ke special number na I napi sebet Eliza ba ilahun shisha kriya. Wan Khynnah to Iaroh, hallelujah, amen. Burong yu cresparo, hallelujah, amen. You Jesus ben long sim, hapola kamen sim, bin I go kat bain. Hallelujah, amen. Junong in go you try. Hallelujah, amen. Jingiathuhkhana in ya ai. Hallelujah, amen. Happening lang in ya shem. Hak mat ka ket baskem. Ban muram sim to din. Hallelujah, amen. Bangan duai ngan kuliah ni kistan lai pulai dokot basau dokas sendiri dokot balai pun rio bat efestas ta dokot balai puar namar ka Ktien utrai kalong ka badai bat yakikam jong u baro lalek ka jingshisha tulong pi ki ba isen kum ba ukpa jong piru ulong u ba isen batu penlong ru ki ba lek sebun parlok ki ba jam not bat ki ba yama parlok kum ba U Blei ru hau kres ulama ya pi to nginya doai kukpa jongi uba hamneng ni aingu yame Yesu namar kane gasni kabukhut bat kabakantang jongme bat bami ayangi kene kala bengena basyakri yame bat basngap ya jinghikai na ka Ktien jongme Tudan dekat batu kurku ya kajing syakri jongi
Jisu kane kapor ukurku ya baro ki bahasa krilang patni ki yeng kisam jongki kane kapor tunang hikai ni Jisu hana kasni da mensim bokho jongme bingina barlang ki khun ki batipsni ki bakongo ela ki kime ikpa pat ki bahalor kam cham bangin bashapting yame pat banyai minat pule ya Ktien jongme Jisu tu yada yang ni ya baro ki brio ki badan kane kaperthai na kane kakhalam tu tap yang ni na kasnam jongme tu tadren kadru Jisu bat kitu ki bayo ya kane kajingpang bat tu penkat no yaki ken maru yala kabalang ki pastor bat ki syakri jongme kurkuru yaki dabor mensim jongme Jisu dan kadru bat baro kinau shinsha ayaki da kajing start jongme hakakartai u Jisu u bahalotang idwai amen. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail.
jing shashkor ke jongi ya ke jingpule na ke Ktien ke jong U Blei bat jingduai lengbai san ki nong klau bat kumjuh U Blei in kurku yangi lengba ke jingrwai ke balaruai da inapi ilahun bat iliza tu U Blei in kurku ya pi ha ke jingim ke jong pi ke man na ke sni mo pi ru penang e ban shakri ya u ha nakapor shakapor men kapan ngin poi shakaway pat ka bynta jong ka jingshikuri jongi hakani ka por habangin yo ban singap ye ka kubor na ka Ktien ka jong U Blei but shiwa bangin poi shakani ka bynta ngin uli shiwa shidikot na ka Ktien ka jong U Blei but nga kwa ye pi be pni puli lendet ye kini na dangim la mentaru haki yen ki sem ki jong pi di shim ye ka bible ka jong pi plit ye kini ka dikot bat sapuli bat sapersham ma pin ya bat ha ki jing mut ki jing perkhat ki jong pi ka jing puli lende na ka dekhot ke jong ka bible ha ka ni ka step ka long na ka shiti upol shaki Ephesus ka lendong ka basau ka dekhot ka balai puar ki kintin ki ba ong kum ni bat tu pin long ki bales bun ki ba jemnut ki ba yamma parlok kumba U Blei ru ha Chris ulama ye pi ri ong yang batu pin long ki baya lesbun parlok ki ba jemnut ki ba yamma parlok kumba U Blei ru ha Chris ulama ye pi ka jingiathuhkhana la ne ka kubor ka banga la pynkhreh hap deng jam pi ha ka ne ka step ka menta ka dei shapang udebet la danga ong bangan kren shapang udebet pi thai lang ying pila banang boring image kren shapang udebet badu golayat renga nganong nganung kren shapang udebet badu golayat naman image mati atayo menshua ila de kren shai ba ila batai ba shapang kato ke jingja ka bede apdeng udebet badu golayat timinta pan pila banong image ila ban kren shapang udebet kum unong ablang berat nganong kaniru kam dei shapang udebet kum unong ablang berat tika pada tingam tut lagar don nem pa don na pading jong pi bala yo snow shapang kani ke jingiathuhkhana shapang udebet henrei lada phim pat yo snow ru sngam lada phi la yo snow teng ru kani ke jingkren ha kani ke step amenta kalong ke jingpen kan mau ye pi baro ka ban ka ba phila ban ong image in kren shapang udebet hakani ka por ka ba menta nga kwa ban yathuhkhana ye pi shapang ka wei ka jingja ka be dei bat udebet bat ya kani ka jingja la ne ka jingiathuhkhana phila ban shem na ka kita ba ar Samuel ka lenong ka ba khendai ka dikhot ka ba ningkong hadu khatlai ka heading la da pi plate ya ka bible pi plate ya ka bible jong pi shem pi wat ya kani ka heading jong ka to ka lenong ka dei ka jing les bun udebet ya u mi pi boshet ka jing les bun jong udebet ya u nianu ya u mi pi boshet to menta ngin sngam ya ka jingiathuhkhana shapang udebet bat u mi pi boshet bat ren kat ha ka ju ka por ngan peniru ya pi ya kidur ka ban ya rap ya pi ban snow tho sha ya ka ni ka jingja hadin kattu ka nisnem hadin ba usim debet ula long usim jong ka hima Israel ulakin mau ya ka jingkular ka ba ula kular bad way na ki khun usim sol uba ujia bat ka kerteng ka jong utaw khun jong sol ka long u Jonathan kata ka jingkular hapadeng jong ki ka long ba unle ya ka jingisnei utra ya u Jonathan ban ba unnum penkut no ya la ka jingisnei na ka yeng u Jonathan lano ru kanieng ila ban shem na ka kitab baningkong Samuel ka lenong ka ba arpo ka dikot ka ba khatsaw kumban shupen kan mau lang ya pi baro ang ni usol bat laingut ki khun jong u kynthup ya u Jonathan kila yam hakapor baladon katma hapdeng ki Israel bat ki Palestia hadin ka jingyap jong usim sol udebet ulakiw hakakhetsim hakito ki por jong debet laong paladon unu usim ubadang shukiw khethamai
Uju penyap no ya ki bahayeng jong usim ubarim bala syajab khnang banum dan syu kanu ke jingma ya ke jingsen syar jong usim ubadang syukiu ha ke khet. Ladangi puli ya ke kita baar Samuel kalenong ke bakendai ke dekot ke baningkong. La yathu hangtu bau David uladon ringkat bat katu kat ningut ki rangba bat lesi ngila banong kita kidei ki menteri jong u. Ula keli na pedeng jengki ula ong dang don ni em ki banangsa na kayeng usol bangala banle isen e u na ka bynta u Jonathan. Te hangta ki biya don lang bat u ki layathu bala don u wei u shakri u bana kayeng usol u ba kerteng jong u kalong usiba. Maria tip ya kata u David ula pakhot ya usiba. Bat onda lawan usiba u David ula keli na u. Don ni em unu badangsa na kayeng usol u bangala banle ya kajingsen e u Blei ya u. Usiba ula sngap shipang bad ula yathu how David kumni. Dangsa sa wei u kon u Jonathan u badko baro arteli kikjan. Kakerteng jong u kon jong u Jonathan u badko kikjat baro arteli u day u mipi boshet. Pietip u e u mipi boshet? Lada fempat yetip dongin pet hangni u e u ni u mipi boshet. Kumbangala ong mentan u mipi boshet u day u kon jong u Jonathan. U Jonathan u day u kon jong u Simson. U mipi boshet u day u kena u badang red haka yeng sim. Haka por ba unong wan ay kubor uwan mare ban yathu yaka kubor ba usim sol ringkat pat laingut ki kun jong u kilayap hakata katma. Haba kata ka nong sumar jong mipi boshet kalayas ngo yakani kalalap ka jingshep tieng haka bat markum ta kala shim wut yaw tau khulung yaw mipi boshet ken bat kala pet Henry kat ba kadang pet kirki kumni uta uklung ulahap padula deko ya gani ngila ban shem na kita baar Samuel kalenong ke basaw kadekot ke basaw. Haba u David ulayo sngo batip syapang umi piboshet ula keli na usiba hangnu udon menta usiba ula batay ba umi piboshet usa hayeng umakir ukun u Amiel haluyo debar. Markumta u David habaw latip syapang umipi boshet ula pakot no ya u hakishakri ki jong u. Habaw umipi boshet ukun u Jonathan ula wan hakmat u David ula demngon ringkat pat ke jingship tieng. Namar utip bau David ulong usim ubakraw but uwanru ka jingship tieng hau namar umtip u David unle ayu ya u. Haba u David ulay i ya mipi boshet ula dab da ka jingsngaw sin a. Ula kren but ula ong hau wadship tieng mipi boshet. Nabangan le isin a ken ya mi shisha na ka bynta u Jonathan ukupa jang mi. Shushu u David ula ong ngan ay no pat hami ya ka kendo baro ka jong usim sol bad men yo bam kpu na kami jonga halakasngi haba umipi boshet ula yo sngo ya ki ki bau David ula kren ula dap da ka jing sngo kmen ula kren ha u David da ka ba ungu bat demngon ula ong ushakri jong mi ulong ayu haba mikmi yanga ubakum ukso ubayam. Hadin kini kijaya keren ke jong David bat umipi boshet. U David ula pakot ya usiba bat ula ong ya usiba kumni ngala ay ha umipi boshet ya ki baro ki badai jong usol
bat ki jong ka yeng jong u baro. Shushu David ula ong ya usiba. Ma u bat ki khun jong u, lembat ki shakri jong u, kan rep ya kata ka kendau jong u Mephibosheth, na ka bynta u Mephibosheth khnang ba unyo banbam. U David ru ula ong ha u Mephibosheth ba nado kata ka sngi unbam kpu hala ka sngi na ka me jong u sim. Bat ma u unlong hi gum uway na ki khun usim. Hakani ka dur ka bakhaddu ngiyo i ba u Mephibosheth ula shongdu ha Jerusalem, bat ula bam jingbam hala ka sngi na ka me usim. Hakani ka kitab la thoru banado kata ka sngi kat ki basyong hayeng usiba kila long ki shakri u Mephibosheth, bat kila shakri ya ka yeng jong u Mephibosheth. Nganget kila ngap ba shashkor bha ya gitu ki jinghiathuhkhana shapang u David bat Mephibosheth. Mentapan nginyepe ya ki jinghikai ki ba ngin yo na ka jinglong u David lingba ka tu ki jinghiathuhkhana. U David udon ha jinglong ki babun baha ki bala banlong ka nuksa yang ki heb berit bat kumjuh ru ki behe balasan. Kumjuh pen kenmau hang ni atayo menshua imes mati la de pikai pi ki jinglong ki jong u David ki bangi deiban don hapo joni. Hakan ni ka step komentaru ngakwa banwanra ya ki jinghikai na ka jinglong ki jong u David hi. Ki kita ki jinglong jong u David. Imes mati la ong ba David ulong ba Ktien U Blei, ulong ba shlur, ulong ba smart, nang tapa de ulong kumdum tu u si imlen bat exercise bat u train bahaya la de. Henry hakan ni ka step komenta ngin pet ya ki jinglong ki jong u David ki ba imes mati impat keren hang tu kasni yakin ni ki jinglong jong u David pat nila ban shem na ka ni ki jinghiathuhkhana ki kita ki jinglong ki jong u David ki bangila ban shem lingba ka ni ki jinghiathuhkhana shapang ki jingles bun u David ya u Mephibosheth ki long ka baningkong u David u long u breu u bapat ya ka kular. Kum ka jingpen kan mau ha ni kapor ngadet ong mene ha tu kapor bangadang ran naret ya tu ka jinghiathuhkhana la ong ba u David bat un Jonathan kila don ka tu ka jingiate kular berkata ka jing kular apa deng jungki ka long ba u David unrum no ya ka yeng ka jong u Jonathan bat kumjuh ru ya ki khun ki jong u te hadin ba ulayap usol bat ki khun ki jong u ka ba kynthup lang yu Jonathan u David ulakio ha ket sim haba u David ulalong usim jong ka Israel u ken mau ya ka jutang ka ba ulayate bat u Jonathan ti hangi ni lam ya ka jinglong ka jong u David ka babha ba miru gide bandam kum ka ni ka jinglong bat ka ai katangan ong biang ka jinglong ka ba bat ya ka kular u David u de u breu u bapat ya ka kular ya ka kular ka balau kular ya u Jonathan ba unle isen ya ka yeng ka jong u Jonathan dia kumki hep ki baridru na ka ni ka jinghiathuhkhana ngakwa ban ong ya pi bam pi ru kumki bi hep ki barid nadu ba pitang red kumni pidi ban penmelin ban don ka ni ka jinglong ka jong u David kata ka long ban bat ya ka kular kum ka nuksa hakan ni ka pandemic situation manta ngimyo shu ban lek check school dai na pihak le ayu piyo ya ki assignment ki project ki homework lingba ki online ti email jong pi bon apa deng jong pi papa jong pi email jong pi ki le chaching tray ti shua ki le tray ki ong kum no pi khun pendep ya ki ka assignment pendep ya ki ka homework pi pi ong kum no hoi papa hoi mai tidak ong mai pada promise pi ong no promise mai dawan pi ngan pendep ti pila you pila kular yang ya i papa ya i mai jong pi ban le you ban pendep ya ka
homework ya ka assignment. Te kumma pilakular ya ipapa ya imejong pi step apin pendep ya kita ki assignment ki homework ki project jong pi day ban bat ya ka ta ka jingkular. Kata kamut ka jingbat ya ka jingkular. Te ka way na ki jinglong ka jong udebit ka ba pi ki hep ki baret bat kumjuh engi ki ba he balasan bang day ban don kalong ban nado dangrit kumni ni day ban pinmalinya la di bangin bat ya ka kulat ni day ban long ki bril ki babat ya ka kulat sakawai bat ka jinglong ka jong udebit ka bangila ban shem na kani ka jingiathuhkhana ka long ba udebit ulong ubril ba sebut pitip em kamut kumno sebut dang ong da pareng generous to sungthu em sebut te mene kat bangi dang sngap ya ketu ke jingiathuhkhana kat ise phang David ba mi pibushen pikan mau ba David ulatip sha phang u khon jong Jonathan u ba dko ka ba ka kreteng jong u ka deyu mi pibushen ti hadin ba pha khot ya u mi pibushen sha ka yim sim u David u layo I ba u mi pibushen u long ba dko ti hadin kani u la ong kum nu ya mi pibushen ba umi pibushet un yolut ya ki bynta ki jong usol baro bat un yo ban bam na kame jong usim kata mo na kame jong usim debet ti hani ngin yo I ya ka jings bun ka jong u debet try pikan mau ya ka jingiathuhkhana sipa usol bar debet ti hadin ba u debet ulayo e ka nam ka buram usol la zang ban le kum nu yo debet ula sedang bandon ke jing bishni bat ula shun baha yau dibet ti u dibet chisin berkat mangam no pi namar ba ula syapin jenjar ba haus im son ti kalong ka ba e yau dibet ba un les bun ya ka yeng jong son Henry hakane ke jingiathuhkhana pan ni te ba u dibet u les bun ya ka yeng jong son mod ya umi pibushet u balong ukun jong Jonathan u kun jong usol what happening kita ke jing syapin jenjar ka jing im ke jong u haus im son tin ka shikwa ban yathu ya pi khndet hang ni snap ha kamar kani ka khamsung tanan ba kata kan long ba u debit kum ubrio hadin ka jing syapin jinjar ha ka haus im son kalong ka ba e ya u ban les bun ya umi pibushen Henry u debit ula les bun ya ka yem usol lengba jong nu lengba jong u mi pibushen ti kum nu David ni la ban kali unang ban les bun ya ka yem ka jong usol ka jubat ka banga kwa ban ong ya pi hang ni ba ka ni ka jings bun ka jong u David la ni ka jing les bun ka jong David ya mi pibushen ka long ka wan na U Blei ti kum ta ni ru kum ki khon ki jong U Blei ni day ban ban ya ka bon na U Blei bangin don ya ka ne ka mensim jong ka jing les bun la ne ka jings bun kin mau na em ya uso jong mensim bakoi we na ki so jong mensim bakoi ka long ka e ka jing les bun ti namar kata ni kum ki het ki baret bat kumjuh ru mapi baro ki be pe na ki yeng ki sen ki jong pi ba ni day bandon hapo ka jong ni ya ka jinglong jong ka jingles bun namar ka jingles bun ka day hi ka ba wan na U Blei bat ka long hi way na uso jong mensim bakoi kung bang giju ya le man la katayo hakani katayo momentaru ngadon ka assignment na kabanta ki jompi ki het ki beret ka assignment hakani ka step komenta ka long nga kwa ya pi ba phin ya tho ya ki jinglong ki jong U David kat ba fi nang tip ya ki jinglong ki jong U David jer kerteng ki anda pila dep tho sakala ya ki bat sapha ya ki ni ha uni unamba mentapa ni ya pe ya ki assignment ki ba ki hep ki baret ki la dep ban le menchim tiyo
la poi shekaba ngin pinwai no ya kene ke jing shikri ke jongi bat shua bangin pinwai ngakwa ban pinpau ya ka jing sngongo ban ai kublei ru ya pi baro ki bayashim bynta nado isanki ba pule ka Ktien ke jong Blei ba duai ya ki no yalam jingrwai inapi ba Eliza ya ki ba I special number inapi Liza ba ilahun bat kumjuh ru ye lahun ibrayara bantem yangi hadali kestem ka jingpule ka bakerpang ka lay ru chapi iwe iwe ki badan ka bynta ban pynkhreh ban pinbit pinbiang ya kane ka jingdon kam jong ka di ka online service jami hakane kestem ngapen paru ya ke jingsngu ya ke balang basha sngoba ya ke Jingiaseng khnang ban ai ya ke ni ke jingshikri lingba ka online service worship tu U Blei undan ringkat pat pi baro ngapen paru ya ke jinguble ya pi baro ki balapet ya ke ni ke program na ki yeng kisem ke jongpi tu U Blei undan ringkat pat pi mentapan shua bangin penwai ya ke jingshikri ke jongi ini ke snok tilang da ke jingwai ke ba in real spa san ke jingwai na ka kot jingwai ke ba in real spa san Jesus bagi kena dabda jing isne ulang halakasi rusumar hakikat ling shang nangatipha baudang in baulap yang ruyana udang idya ungan Iaroh ulah syahaka tingnan ki jingrwai jong khynnah ngatiba unsa putrai ale Wan Khynnah yungin ya rukliang nawai ngangatipha baudang in baulap yang ruyana udang idya ungan Iaroh ulah syahaka tingnan tungin yo ong lang ya ke jingdwai utrai ku kpa juni ba bening long ke bakoi ke kerteng ke jongme Wan Khynnah ke jongme long ke mon ke jongme hakendo ke ba bening tu ai ni ke jingbam ke jongi ke balasni ke sni tu mam no ru iram kang ke jongi kumba ni ru ni mam ke balet sni ni tu wa yalam ni she ke jing ke shairu hin rei sumar ni de besniu na ba jongme long ke Khynnah ke bor ba ke buram ru halakata amen tu ai ba ke jingi ba ke jong Blei ba ke jingai ai ke jong Jesus Christ ubalong ukun jong Blei bat ai ba ke jingas lok ba thang tam jong mun si ma khoi kan yai long rin kat bat ni wei bai wei bat kum juru bat ki riu khoi keleng satra ka parthai minta bat halakata